Ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong kala pen mi ya jing tho akabri ba ke pang nyok soot ya kene jing tho la pen kre do Dr. Meban Aibor khat kongor ba Dr. Mark Hasentiu na kam ta jing tip jing ki pai ba kumnu ki nang ban sumar ba kumnu ki malang nang ban yada na gani ka jing pang ka ba jelai ba hapo ari ka si jentia ha gani ki sngi ki ba menta kam ta ki karpari ki pai ba ken pule ba skap ya kene ki jing tha na kam ta chongki unyang soot udi ta bakteria ni khuyang jing pang over bum la ban i di ki khmat la mai odor bo khamret ban ya khuyang malaria ru uni khuyang u em usa a ki thla khlaw ki ba khambon ha ki jaka sanyom bat ki ru chnong sngotra ma shong ha ki khai lu mat kamjuru akimrat ki baret ki he kisan ba ki em ha ki ni kimrat ki baret hamnya ba ubrio pat ki kanthi na ubrio ba ki dai ya ubrio ki sam yak sni do thla uya ba po kasni do ba du khnyang urung chapo asnam ki jaka ba kasam unyang thla ki jaka ba mi unyang saat kusam na ki jaka ba khlak ba do kam ki totet ki serkat sedam bat skor kidak do ke jing pang yang saat ke de ke jing pang shit adam dan jing shit am dan yang saat wala ka test ka pa positive ru kam de ke jing pang yang saat pasuk tha ka met ka phat kala bani ke kanja ba yang kli kam di setia ke jing pang yang saat tang kambalai 4% ne ki ba yo ne jing pang ki pau yo ne udak tang la da pau ke jing pang kan khamjur ne la da lap kloi pat la ban suma kloi bat kanam da jur than ke jing pang kidak ba pau pat ngka sau ka sni do ta ba kham e ban yo i ada ki sau ki khmat dap shedam ring musim stat kistam ki khmat ke jing shet ke jur bat ka ne ata ka dunar ko jing ni pinji ka dan ke jing tha ka kli bagdan ki por ba am te brusu kini kide kidak ki balas lam ban lap ye jing pang ka ayam badan ke jing pang yang soat lang nadu benai Jun hadu Disember ba ka khamjur ba nadu benai November bat ka stang hadien bala duna uslam tara ploy ke jing pang kalau ka basok ban sumar tang uyu tablet ha bandi asin sisngi steolen ter labiang banjada na ke jing pang nyau saat balik klau tersat bhai ke patlon ki muja masa pohiyeng de ban sombor simet sat bhai ki jaka kendong baro de ru ban kliang no ki jan baro na do ki jan po ru antai ki jan phong balik bri klau de ban pram swa ki dawai ke beda malaria ba that ru ka ma that ya ke mosari habai sat jan swa de ban that ki jan po sanyum de ban that ki mau ki bahe de ban le ka bala ban ker de ki mrat ke baret kum ki khnai lum bat ki wi de ki mrat ke baret ki bujum ne melik khwa shawa shapung ki de khamo siar banum shong slam ki jaka ki sanyum ani la ban thang no ki plang ki jaka ka ki shong aru ma thet na sharak ki jaka sanyum ki shong yo di shit adim ran khwai amde ban khan sting